Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badai Pej ya katana District Council Affair uba Lakmen Rembui habaya keren bat kinong tok kubor ulaya tu banagal yang ke jong ulaya kendu kerpang ya ki arngut ki Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jantia Hills Autonomous District Council banya keren sani bha habai dei bat ki kam khaput shushu uba Rembui ulaya tu ro bah kini ki kendiat sni Menteri Kampo ing ke Sorkar Pedeng Amit Shah unsawan senong ba Shillong. Dai halor kani ba ke sorkar kakwa benya perkhat lepa ya kimat ki badon kam bakin la banra syau. Ula ongru ba kala bandon ke jing keren halor uput usam bat lada ka district council ka don ki la ki dai kimat badon kam ni ki kot kisla ki dai ben penbiang lepa kenang ba ke sorkar kan la banra lada ka don ke jing ya keren. Kajing ya kanduk jong ni mentah kasni bat CM jong ki Diskonsil jong ka KHADC bat ka GHADC kalong ba malu malah Home Minister ula wan hakikat saw kasantre ta ni kwa ba ki issue ki bangin shin khnang bangin yo ban yakren bat kabaar kalong ba ngis nguthu ba kala bandon kaji ya keren nak benta kiput kisam tengi ru ngikwa barok stakeholder khamtam ke disconsil kin long aware ba sakwe kalong ba ladon kino ki issue ki ba ki de ban ai kin ai lembah ki kot kisla nang bangi hakanu ko por ka ba sorkar kan yakendu lene kala ban yakendu ta kindon ki kot kisla ki babiam nang ba ngin ka jiakren kan ya shakman hoi ki diskonsil nak be ka por shakwe ka por ki la don hi bakila ayengi ya ki kot kisla hendra ya don ki additional development lagi ki issue ki bami pat kitang bangin tit namar bangi kum ko sorkar ngikwa ba kinuk issue ki ba day bat ka state ba nginla hi ban sol rin ta kadaw ni khot ni pensngot hu bat ni pan ya ka jiarap lang jong ki diskus ka sorkar kan le ya baro ki badan kam kabanong kong ngis ngurut atlik isu kawai kadek isu kadek kading ya pembet ya uput usam kamtam hakitu ki khat artli ki area of difference ketari banong kong kabaar ya ka policing pat kaya lakajong tengina leng sorkar ngin pe bat ngin le ya berengkam ada progress time ta ngam pal laban ang mentah handrei naka sorkar hi ngikwa ba kanuk kijing ki badon hakman bangin yo ban yakren bangin yo ndai tang bad yakren bangin yo ru da ki kot kisla ki babiang te ya kata kaji ya kendo bat kita kata takam padon kajing rai ngina lang ka home department ngide ban long ki ba tungkre hakanu no kopor kabaran kam la de mentar la de hadin ketukan depor ya kata ngamla ban ong e menta ndre ba ngin long gibara ready habaron ko par ban kam successful state government kala ai ya kajin ya ka view jongka ki diskonsi ke ai ya ka view jongki ka state government kala ai ya ka view jongka sha ka central government teka asaka kaneka parliamentary committee te kepala komiti kan ajing tho ta lor kita ka priang na kampriang kita te kata minsa kata teng klim ya kren halor kata ka bangi kren ngi menta kalau mesti tong kan ko we kalau ba ki diskonsil ro kum di stakeholder kide belum ready dah kan ko por ka ba ka state government kadang kam bangin yo ya hikat islah ba biang kenang ba ngin ya la ban ya